jingpule na kitab u Jeremiah nong yithu lupa kalenong bakhat saw kad khot khadanyo hadu arpuar ko Jeremiah to yathu hagi kumne to ki khmat chunga kintu daki ummat batsngi batmiet aingan sange pankaang nabakipait ba chunga kila mensaw jur kila bong shiranjan haba nga led shalom shawa ngalap ya kimet chong kibriu balaya bhagatma habanga let shapo kishnong ngayoi kibriu kibayap ngan kinong yithu lupa pat kilingdo ki krong kileng kari kimtep ayu banle ko kinran hato mila kintan nadong shadong ya kajura hato mi isi ya kipait bendriu kazion Malaysia me penmong sat yengi kata hadu bangim nang kochu nila wat jingsuk henry omshem lawan jingpha aa nila kermen bangin sakoit penban lawan ka jingtrium ngipla yala ka jingbomman ko kinran padya ka pap kikpa temen chungi ngila le pa persha yame tukin mau yala ki jingkular but what iben yengi wat penja buram ya ke Jerusalem ka jaka badan ka khet phernai jome to bat ya ke jutang pamela yate batni wat pen khen yaka omdan Blei thau jong ki jat pen riu ki bala ban pen slab omdan mano na kini ki bala ban pha ya ulaprau na sunbneng ngela ben shed yela ka jinkermen hami ko Blei kendra chungi na marba dei mame ubale ya kine ki ai ka ktien jong utrai kasam hanyo pukhandai kar khot praharu khandai khatwei bat khatlai wat dei yaki kam bamban ki kpat men halor chungi to ka jing sosen ai jome kan wan kloi lan banyakindu yangi na ba yangi la pendret ria to ye rap yangi ko Blei nong pen im chungi naga benta ka buram ka kerteng jome to pilait yangi to map yaki pap chungi naga benta ka buram ka kerteng jome to ka jingud ki koidi kan poi shame da ka borba jome to pilait yaki to ki balasha penrem banyap henry mangi upa jome kakin hun lang rod jome ngin ai ngu yame junom pateng la pateng ngin pen bna ka jingyero yame ka gospel kat kum o Matthews bukhut kilanong ka bakhatlai ka dakhot lai pu henryu hadu sa phulai teu jisu ula pha no yagi pait ba bat ula rong hapo ying kisenran jung u kilawan kili yo batai se hangi ya ka pharshi uken bat ha kalingkha ujisu ula jabab ubriu ubala bed yaw simbai babha ulong ukhun ubriu kalingkha kalong kaperthei usimbai babha pat kilong kitraishnong jong kahima uken bat ulong ki khun jong ubuman pat udusmon ubala bed ya uken bat udei usoitan hi ka ayam ot kalong ka jingwai jong ka perthei pat ki nong ot ki long ki angel kumba lalum bat la thang ya uken bat kumta kan long endawai ka perthei ukhun ubriu on pha yala ki angel panlum na kahima jong u ya ki nong penthod bat ki rius new baro kin bread yaki ha ka lawar ding hangta kin silinyar pat keryat nyat ki pat ublei pat kin sapernai kum kasngi ha kahima ukpa jungki o badan ki skor ban snap to unsha skor ka gospel jong utrai